Parlok aling ni ngap ya kubor na YouTube jingtip telada pimpat subscribe jika ni ke channel subhaban subscribe kita pin video ya kubor ke bandawan kat kum kubor jongka kat kendai tarik unai tu kena ka ITLF baki arngut ki kentai ki bala syale bi ijot ha upat bor pau perthai ke video masya penyat lengkhuj ya ki kentai ha Manipur kari India kala kendit ha kasngi balang hadien ba ka wei ke Durki lane ke video kala pau perthai halor ke jingsha penyat lengkhuj ki arngut ki kentai ha Manipur kat kum ke jing pelaj kubor na ka kenhun ka Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF laong ba katai ke jingsha penyat lengkhuj ki arngut ki kentai ki badai ki ku ki zu kala jia ha ka sau tarik ujemang ar hajar ar pulai si sengi hadien ba ke jing yakan ar jaj benriu kala sedang ha Manipur ar benai siteng nadu pasdang ke jing yakan ar ha Manipur ka sebut halor ke jingsha ban beng ki ku ki zu kala nang yai pau ka video ka bala sapriang mentak sengi ka pen i ba upat bhur meitai ula penyat lengkhuj ya arngut ki kentai ku ki zu sha ka wei ka penthor ha ka ba kila sha le bi ijot ha ki babun ngut la kenno ka ITLF katai ka kenhun ka laong ba katai ka lajia ha ka snong bi phaimon ka bahap ha Kongpokpi district ha ka sautarik ujemang ka jingsha le bi ijot jong kitai ki arngut ki kentai ka lajia hadien ba ka snong kala sha thang bat arngut ki senrang uwei ubala khamrang ba bat uwei ukhna kila sha bom yap ha upat bhur laong katai ka kenhun ka ITLF kala dawana ka sorkar pedeng sorkar Manipur National Commission for Women bat ka National Commission for Scheduled Tribe ban simkhia halor katai ka jingjia bat ban le ya ka badon kam ban kem ya ki banon kti ha ka wei pat kaliang ki pulit ke Manipur ki laong ba ki dang yele kat bala ban kem ya ki briu ki badon kti bat katai ka jingjia ha ka bai dei bat ka video bat pen i ya ka jingsha penyai lengkhuj ki arngut ki kentai ha ka sau tarik ujemang ar hajar ar pulai ki pulit kila penrung da ka jing ujor hapo ki kendon ki bai dei bat ka jing ra bor jing le bi ijot da ki babun jing penyap bat ki wei laong ki pulit ke Manipur kila yetu ba ke jing ujor kala penrung ha ka thanat Nongpok Sekmai Trubal District Persha ya ki briu bomla ban itu Henry ibalaking atiar bat ke jing tokit kala sedang sa ko wei pat ka khubor na shelong yo kem ki pulit ya ki arngut ki nong khi drugs ki badai na Manipur dien ke jing phla jong ka wei ka nong khi drugs ka bala sha kem no ha ka wei ka ying wai ka ba hanong mansong shilong ki pulit ke kliriat ki layo ban kem no saya ki arngut ki nong khi drugs ki badai na ka jela Manipur ha nong ba shilong ha ka jing khanra ka bala long ha ka khat phra tarik bentau benai u Additional Superintendent of Police East Janjai Hill District u ba bijrwa ha ka kerwo balapha ulong ba kane kalawan jia hadin baki pulit ke kliriat kilawan poi ha shilong harengkat ke jingerap ke kenhun ANTF ka East Khasi Hill District bat ki pulit ke thanat renja kilayo ban kemno ya kitai ki arngut na shilong bat wan lam sepo kliriat na ka banta ban le ya ka badon kam kini ki arngut bala syakem kidai ki bala tip kerteng kum u Thailand hukib bala sau pa arsnem karta bat ka lehei nei hoi hukib ka bala sau pos nem karta la ban kdeu ba ki pulit ka East Janjai Hill District ha ka khat riu tarik mentau benai kilayo ban kurup ya udrox hiron u bakhia shispa khandai pinyo pon lai pesan gram ba songdor ha ka yeu ka perthei hadu iwei pon riu krur tengka hadin ke jing penap srip hapo petrol pom hanong sning kini ki arngut kilong kimi ki badon kti kidai ki bala tip kerteng kumka ho hoi lahang lahal bat kaling hokip ki bawan na po silchar sha ka than kliriat da ka wei ka turis sumo ka badon ya u register number MZ not sau a ar khandai riu deilang ba ka jing phla jong kini ki arngut ka balalam sha ka jing sha kem jong kitei ki wei pan kan thup ya ka ngai rami ka bakhot sin nano nanong mansong shilong kublai shibun ngin sai syempat ha ki wei ki khubor